Lada phim ngeit kata nga shong ha phi. Nangta pat ong uwei u pastor ïa nga. Kaba phi ïathuh ïa kata pastor, nga kynmaw ïa u Bah Damdoi 24. U ïathuh Damdoi. O phim tip, o ngam tip hi pastor uta. Uta u dei u Damdoi, u dei u nongïathuhlypa. Lynñiaw ïa u kum Moses ha ka ri Khasi jong ngi. Ta sngewbha rah kti, kiba tip shaphang uta u Damdoi to rah kti. To khublei shibun ïa ngi. Ngam tip, nga la shu tip mynta shu tip ïa u. Tam ei ei. Uta u Damdoi 24. U la ïathuhlypa ba un sa wan u jumai 12 tarik Jylliew 5 PM. Janmiet ki briew Khasi ong phet ka tymmen kynbit. Phet. Mano wan u jumai? Kat kine ki lum ba ki chait ngim ngeit. Nai leit lum leit leit wah. Ong u Bah Damdoi 24. Phet tymmen kynbit. Damdoi pyndep la jong ka duty. Ïa kaei kaba U Blei pynpaw ha u. U ïalap. Mano wan 12 tarik khynñiuh. Kata ka thaiñ Sohra, ka thaiñ Shella. Kane ka ri Khasi jong ngi. Khynñiuh ïap ki briew. Shadar tam ei ngam tip kano nga. Nga shu ïoh ïa ka jingkheiñ kata pastor ïathuh ïa nga. Nga namar nga dang khynnah ngam da tip bha. Hynrei nga sngewnguh ïa U Blei ba une u Mynsiem Bakhuid u pynphai ïa nga. Sha ka 12 tarik Jylliew 1897. Une un sa wan biang. Ki mane bun ki twa. Ki ïing bun ki twa, Trai pynpaw. Phi ne kumno? Ki lum ki wah kin pyrngat, ki pung ki rngat. U Trai u ong, namar kata ka daw nga wan kyrkieh ban ïathuh, da man 21 July mynta u snem, ka dei ka lynti jong une u jumai. Mynta ngi ap u jumai lano un wan, la ban wan 2 baje mynmiet ne 3 baje mynstep, lane 2 baje stensngi, lane mynstep. Ha ka por dang ïathuh, tam, tam. Une u jumai shi minit tam. Shi minit tam.